Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka MOKAM College Shillong ka khot admission ha ki degree bad diploma course ban long chef, hotelier bad kiwei kiwei. Ban tip khapmniah phi lah ban call ha kine ki number. U khynnah uba dang 14 snem ka rta, ïa uba la tip kyrteng kum Dasan Khraw Nongrang, uba shong ba sah ha ka shnong Mawlaiteng Dingïei, ka shnong kaba hap ha East Khasi Hills District, u la jah rngai na la ïing ha ka 4 tarik u Jylliew 2025, ha ka por 7 shiteng eiei mynmiet. Halor kane ka jingjia, ki bahaïing ki la dep ban ujor da ka FIR sha Lumdiengjri Police Station. Bad ka shnong Mawlaiteng mynta ka sngi ka 5 tarik u Jylliew 2025, ka la pynlong ïa ka jingïawad shnong ban lap ïa u Dasan Khraw Nongrang. Ha ka FIR, ki bahaïing ki la pynpaw ba u Dasan Khraw Nongrang u la phong ïa ka sweatshirt rong saw, ka patlun rong ïong, bad u don ïa ka snieh doh rong brown, bad ka jingjrong ba 4 phut eiei. Kino kino kiba ïohi ïa une u khynnah kin sngewbha ban pyntip sha ki bahaïing da kaba telephone ha une u number 8837378268.